nama kata ka ba u shinrang khasi lada uyo lok ya ka kentai bom dei khasi umla ban shu ai jait no ya ka lok shalade lani bobom shi ha te henry yaki khun kin hap hi ban yat daka ya ka lineage ban yo etang jat na de bom dei khasi henry yaki ba dei ru ki khasi pa nama kat kum lineage kam dan jing itu ban ong ban ajat sya ukpa hi ngashu kentu yaki banwan changi banwan ya keren banwan ya kendu banyak penbet kemai nama kam bah nama kan saya tengku bet haka shong kha sang la banong lada ngi ajat sya ukpa te bun ki ba sutu lala ka jong ka jing sutu kyong ngi ajat kpa ba hanakan biangkan bet kani katai henry kam dei tang ba Jait Kmie baka ba Synjor kata ka Jaidbynriew ka syong lala ka jong kayin kan jing Synjor lada kayin let's say mlak ban ya te song mlak ban ya teli kan dan jing Synjor hang tai henry pinchu keno bet tang ba Jait Kmie baka Jaidbynriew jungi kalong kum ni kam lak ban long